Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian katukan ni kenta kajing syakem jong President ka Northeastern Hills University Students Union Samla Sandi Sotun hagi bor Pulit jong ka East Khas Hills menta kasi ka arpu pratrik ubanaya yong arhaja apusan kala pelong yaki Samla Pule ka skul ba Nehu bakin lum hakmat ka kerdop baar jong ketika jaka Pule ban khanglat ya kajing wan poi lai perton ki Pulit CRPF hapo ka pelau jong ka skul ba Nehu. Kani kajingwan lai perton ki Pulit CRPF hapo ketika skul ba kadai kumshi benta ban penne ya kajing shong suk shong san hapo ketika skul ba ban ai kajing ya da ya unong hikai ubala keno ba ula sha sho ha president kan Nehu su Samla Sandi Sotun ha ka arpu sautrik ubenaya yong araja apusan kumban chikdo hang ne u Dr. Alok Singh udai unong hikai jong ka subjek Hindi hapo ka skul ba Nehu ula ujor ya ka ijahar persya ya president kan Nehu su halor kajing keno ba uteu Samla haringkat bat kisan ngut ki weipat ki badan keti ha ka ban syo bat penmensau ya u ha ka arhu sautrik ubdaya yong arhaja apusan ki bor Pulit balaya lam do magister ki la sya pakhang lenti ha ki Samla Pule ki bala dawa bandai ban mi no mardor na po ka skul ba layat huru baki bor Pulit ki badan daki pongut ki larung hapo ka skul ba klem kajing ajing menjur na ka pro vice chancellor ka professor SM Singo na kalang ki Samla Pule ki lapen pau ba kajing bam song tunat halor kani kajing wan poi ki bor Pulit ha ketika jaka kabala pelong ki Samla Pule bakin be na po ka pelau ka skul ba kabala mi ru ka thmaktin hapdeng ki Samla Pule bat ki magister. What is the our solution from is our that side? you guys you leave our university, you station anywhere you want to station, but do not enter a university without prior permission and admission from the university administration only. Okay. Please do that. And which includes both the state police and the central police as well. I want to